kaseng Ribhoi People's Council haringkat kaseng Meghalaya People's Social Organization haka arpun riu terik urempang arajar arpusau kilalit ban kendo ikinong penyat jong ke School Ba University of Science and Technology Meghalaya ban yakran halor ki mat jong ke jing pendan kam ya ke gamcha kum ke jan ban pediang sngau bahaya ki bawan hapo ke School Ba kum juru ke jing pen benai ki khubor lat kam hapo ke School Ba shikitup khubor na asam bat ke jing pen long hingga interview kam haka singi ublay. Haka shithi bala ai do presiden ke RBPC usam larang ba Jason Lennox nongrom sya director jong kani ke School Ba la kedau syai ba kaseng ke kentu sya kinong penyat kani ke School Ba ban pendan kam de ki jan rindia ki balong ki jan ki bala penmi napo jong ke Ribhoi district ha ke ba kani ke School Ba ka don kum shi benta ban kentiu kinong thanjan hapo ke them Ribhoi bat ke jela Meghalaya hi. Lakdoro ha kani ke shithi baka School Ba kadi ban ai ki jing pen bena halor ki khubor lat kam ling ba ki thup khubor ki bla ithu da ka sorkar bat ki badai napo ke jela Meghalaya om ban pendan kam da ki news channel ki bana bar jela kum ka Assam. Kum juru ke jing penlong ke interview ha ke singi ublay ka kta ke jing sngo bat ke jinglong kentang jong ki kenhun niam Kristan ki bahapo ke jela kum ta ka seng ka dawa badai ban penbet ia ki mat ban wanrai ke baha miat bat ke jing burom mar ke liang. Usamla Jason habakren syakilat pathai khubor ulaong baga jingwan jong kaseng kalong ban kentu ya kani ke School Ba ban pendan kam da ki tiar ni ki jan ki bami napo ke district kum ke jing kersya ni ki breu ke district kum juru ban pendan kam ru da ki jan ki baju pendan kam da ki trai jela om ban pendan kam da ki jan ki bom dai jong ki trai jela bat ke jing kentu ban ai ki jing pen bena ya ki khubor lat kam hakit news channel ni ki kot khubor na Meghalaya kalong ban pentip pat ba ya ke jing lat kam hapo ke ke School Ba bat baki pat ba napo ke jela kintip ban apply ya ki kam kum juru ban kersyan ya ki news channel trairi. Kat ba halor ke jing penlong ya ke interview ha ke singi utrai usamla Jason Lennox nongrom ula penpau bakalong ke bom sngau tenat ha ke jela bat kari ke baburam mar ke liang ha pedeng ki jat niam namar ke singi utrai ke singi kerpang jong ki niam Kristan hapo ke jela. Oto mata kasmi ka aku turik jong lunai ba itu nak ne po USDM wan bani kendu u chancellor hakabide bat ki kat ne teliki mat ki bai didor bat ka jinglong cuman ka jaga pule hadin bangila ayo yaki jing ujor la khamslam habide bat ka jing khot penlong interview jong kane ka School Ba haki babun ki post ki baka university ka recruit na kita ki babun ki singi ki baka jet penlong ka interview ka khamdei be ka singi ublay te menil ka singi ka arpusan terik singi ublay ni yo e ka complain na ki samlawat kam ka jela ka ba kadon kani ka position shipotli ka baki dang kre ban imat akumno snem ban wan apusan arpun ri kelamut ban pli ketika PIMC PA Sangma International Medical College and Hospital ka baki dang shna manta under construction tiki court recruitment namta kini ki positions of pair shipotli te hakatu ka interview ka walk in interview ka baki ki court kam shumladon karno ka advertisement haki print bat ki electronic media naka jala jungi kamtam na Ribhoi district te hakatu ka interview ka ba ngiyo mangi long baki WhatsApp ya katu ka khot kubor ka baki khot ya ka interview ka din Assam te hadin bangi la pasyang man wat jingti wat benia nakilat pakai kubor jong ka jala kamtam na Ribhoi district te ngilap bat ngisyam ba omdan batip omdan babna te ka jingkali jong ka seng kalong ba la da ki khot ya ki interview bat la ki sam lagi jongi ba wat kam kim yu ajing tip lani kim long inform te kumno ki wan ban apply kum ki candidate ki aspirational candidate kumno ki wan ban apply la ki kim tip but ka strategy jong ka USDM ka bengi yu na kawi ko po sya kawi pat ka babun ka target ki Assam based media te ngila bu ta ka jingto Ahmad jong chancellor mane ba ningkong de ban prioritize ne ban bu Ahmad ya ki print electronic media ba pair haka tim ga jongi par khamtam
baru ki post ki baka khot interview ki samla wat kam jong jela ki di balong inform ka di ban poi shaki lang baki lat patai kebor kadang-kadang di gajing ajing mut jongi mane ya chancellor kane bansis ya ka interview ha ka siu blai ka bringkong ban baar ki publicity ha ki print ban ki electronic media bari naka jela ka sungi kamtam ngim ong ba watle asia asam le watle SQ pat ki jela henry ka bringkong ai ngidi ban bu ahmad ya ki lokal ki jongi kadang-kadang ka jingya keren mane bat chancellor kita gidi ki arteli kimat bat kabalai ka bakam kongsan habangi pej ia ki program baper ba perlong hang ni po school ba lada kadai ban perkup burom ia ki dignitaries ki rudan burom ki bawa isu mentah haki activities ki ba bunjat ki ba kan ka university ka jupenlong lane lada dei bangi ai burom yano ki ba di ki achievers haki benta baper ngilap ngiju syam ngiju sakiba ka jupenlong kam da gitu ki gamsha asumes te kaseng kadap da kajing smokia pi ka USDM kadon hapo uput sam joga jela kadon hapo riboy district Ahmad jong chancellor meninggal akan nak basya ngikwa ba mau un represent ya ka riti dustur ka jongi ya ka jing ruspa jong ka jinglong juman jong gajak pendu ka jongi lada pikiran ya ka jan kamni bagi mdon jan yidon ni ki jan ki entrepreneur ki media kini ki production houses ba pemi jan naka jela bat napo district ro ngidon te meninggal penpal ya ka jing prasya ba ki jupen kuburom da kan ka gamsha asmis da ka ba ong kumta ngaku ban pensyai ba kamdei bengi persya ya kene ka gamsha pet mentang asing abangi warna kendu ya upediang yang ngi kene ki gamsha asmis te kane kalong kajing leran yangi habaki don ki jan naka jek bendu ga jongi tengi ko ayu bon perlu kam ta kita namar ba hato ngim sku tamula mo balada dei ba chief minister juga jela ka jongi udai name kala ya uwan hame kala ya syapan ku burom dan ki jan asmis tengi ya kane ngis ngau thamula hoi lada di bangilik sya asam kadi ka rukom kum kalong ki lada ngali cinga sya asam lada ki pun ku pura mingi de ya ki jan asmes ngis ngau ba kaya deidor kalong inline henry menta lada ngina me kalia ngina riboy district iwan bani kendu ya chancellor ya kane ka school ba badan hapo riboy district henry lada un pediang yang ngita ka kamusya asmes ngasngu ba kalong kumbangi incel ya ki products local jongi tengil ai jimut yu mane bakibun ki production house ki bapmi jan kaladan ka jingekan ga basani ba bat nakali yang chancellor ga basnu tunat long kalong ba upudiang ya kita ki idea jongi kan bat ban nane syahmat ban pendun kamno yakinu yakini ki shol ki balong official juga USDM da ki local product kita ki lai tili kimat ki ba niwan ikinu yu chancellor matakasni asisen ka ba ko ban perkemal kalong ba habidi bat kini ki interview bat ki event ki ba perlong hakasi ublai nakaliang juga seng ngilak semua dei ba ingin bu da kajing tho haki menteri sokar juga jelas jungi beripet yakin ki kenjah ki pelong program makasih mulai bat bu da kajing tho on record ba kan jelahi kan ai da kita ki order hakeling jong ka jelah ya ki school ba ki office ba per ba kimdei ban pelong interview kimdei ban khotre kimdei ban le kinu ki hakasih mulai kata kadika ka ba nakaliang seng ka semua dei telek se hatu ban wan nyelak balik kendu ya minister concern ban address ya kaneka issue